Ai nguh U Blei sa shisien biang. Ngi wan ha kane ka jingduwai jingkyrpad jong ngi ban ai burom U Blei na ka bynta ki kam ba ka jong u, ban buh lade ha ka jingsumar ka jong u, ban pan ïarap bynta jong ngi. Namar ngi la ïoh ban poi hangne na ka mynsiem kaba angnud, kaba ngeit kmen ba U Jisu u hikai u ïarap ïa ngi. Ong lang, ïaroh ïa me ko Blei ko Kpa. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ko Trai Kynrad, ka long ka mon ba skhem ba ngi la wan hangne ba ban pan jingaiei na me kum ka kynhun, ïa ka jingïwei pa iwei. To peit Kynrad, angnud ba shisur shida jong ngi, ka jingngeit jong ngi, ba ngi wan da ka jingsngewrit ban pan jingisynei na me, ban ba long U Blei ba dap jingsngew, sngewsynei, ba suki ban bitar, ba dap jingsngewlem ïa kaba ngeit ha me. Ngi shaniah ha me ko Blei ko Kpa. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Mynsiem Bakhuid. Namar ngi ïoh ka mariang kaba khuid kaba tngen, ïaroh ïa me ko Trai. Ïanam ïa me ko Trai. Ngi mane ïa me ko Trai. Ngi ngeit ha me ko Trai. Shaniah ha me ko Trai. Ko Jisu, ba ïeit, kane ka por ba kyntang ba ngi wan hangne Kynrad ban shah shkor ïa ka jingsneng jingkraw jinghikai ka jong me, ban pdiang ka jingisynei jingmap ei ka jong me. To wan Kynrad hapdeng jong ngi ban pyndap ïa ngi da ka jingïeit shibun ka jong me. Map ïa ki pop ki sang, ki lait ki let jong ngi Trai Kynrad. Namar ngi dei tang ki briew ba tlot, kiba pop ba sang, ba pang ba khrew, ba donkam jingisynei ka jong me. Lehse la khyndai taïew ka jingwan ïa phi ka sngi. Thoh list na 123 ngut kiba la wan khyndai taïew. Mynta ka sngi 20 tarik bnai ba lai 2026, kiba don ka jingpang pher pher. Ka jingpang khlieh, pang poh, pang cyst, pang cancer, ki pang leh ki jait ki don. Ki buh leh kine baroh jingpang ha khmat jong U Trai Kynrad. Un ktah, un kyrkhu bynta ïa ngi. Ngin bteng ban buh jingmut ba kyrpang na bynta i Phralio Merlendam, Director kane ka center, ba dei u nongshong sdang ïa kane ka center, balei u nongïalap, u nongpynkoit U Blei don mynta lade hapdeng ka jingpang ka jingtlot. I don ha ïing, ym leit sha hospital, hynrei i dang tlot, ym lah ban don hapdeng jong ngi, ngi duwai. Nga tharai bun na pdeng jong phi kiba la ïoh jingduwai kyrpang mynta, i Phra Leo phi la sngewkmen sngew U Blei. Don bun kiba kwah ban ïoh, ha kane ka por kim lah ban ïoh, na ka daw ba im don. To jingkhiah, te kumta ngi duwai te. U Blei u doh ïa i Phra Leo, u doh. Ngi kwah jingkhiah na kham kloi ban shim bynta ban hangne bad ngi ban duwai lem bynta khamtam kiba tlot kiba pang ba shitom. Lada nga mas khuid ba kyrpang mynta Ezekiel Rani ba buh jingthmu kyrpang na ka bynta peacemaker. Ba i shitom jur, ban kwah jingkhiah noh, ta shu Blei. Nangta i Klotimai Lyngdoh Pure, don hapdeng ka jingpang hospital, ba i tlot im lah ban ïoh pura, la duh wat im lah ban sngewthuh, jingtiphriew, leh kudong ta i kwah jingkhiah. Duwai kyrpang nangta i Beatrice Hongrymai, ba pang kansar, U Blei u ta kyrkhu kyrdoh ïa i. Ba kyrpang nangta i Riston Kharbihkhiew, jingthmu bha jong i. Ba kyrpang nangta i Paris Lyngdoh, i ba don hapdeng ka jingshitom kyrshan jingkyrjat jong i. Pang shitom ka met ka phad ka kpoh jong i. Pang ka syngkai. Bym lah ban leh beit, tlot ka met ka phad, bym lah ban leh ka donkam. Duwai kyrpang na ka bynta nang VIP ha me ko Trai. To pynkoit ïa me ko Trai. Jingshaniah ha me ko Trai. Don ba pang kyrpang, don ba pang syngkai, don ba pang skhet, don ba pang tonsil. To kyrkhu ïa ki ko Trai. Pynkoit ïa ki ko Trai. Don ba pang klongsnam, ki pang shadem, pang shini, pang ulcer. To kyrkhu ïa ki ko Trai. Pynkoit ïa ki ko Trai. Ïaiti ha me ko Trai. Don ba pang kyrshan ïa ki kjat. Don pang stem, pang kansar, pang kidney, kyrkhu ïa ki ko Trai. Kyrkhu ïa ki ko Trai. Pynkoit ïa ki ko Trai. Pynkoit ïa ki ko Trai. Don ba pang BP, pang thyroid, pang shuh jyndong, pang ka kpoh. To kyrkhu ïa ki ko Trai. Kyrkhu ïa ki ko Trai. Pynkoit ïa ki ko Trai. Pynkoit ïa ki ko Trai. Ïaiti ha me ko Trai. Ïaiti ha me ko Trai. Don ki para jong ngi ba pang maw ha ksang. Don ba pang maw ha khlai, to pynkoit ïa ki ko Trai. To pynkoit ïa ki ko Trai. Ïaiti ha me ko Trai. Ïaiti ha me ko Trai. Pynkoit ïa ki ko Trai. To pynkoit ïa ki ko Trai. Don na pdeng jong ngi, kiba hei ba sem kwah ban lait na ka jingkhraw ka kiad. Addiction. Don ba kwah ban lait noh na ka jingdiaw sursih, na ka ram na ka shah. Don jingeh kynad ban siew ka ram ba la shim. Kynad u plie ki la lynti ki ban lah ban khie lum ka business ka kam ka jam ki, lah ban siew ka ram, ngim lah ban ïap ka ram kynrad. To kyrkhu ïa ki ko Trai. To kyrkhu ïa ki ko Trai. To pynkoit ïa ki ko Trai. To pynkoit ïa ki ko Trai. Ïarap ïa ki ko Trai. Ïarap ïa ki ko Trai. Don na pdeng jong ngi ba pang sinus, pang senter bret, pang TB, pang stroke. To pynkoit ïa ki ko Trai. To pynkoit ïa ki ko Trai. To pynkhiah ïa ki ko Trai. To pynkhiah ïa ki ko Trai. Ai bor ïa ki ko Trai. Ai bor ïa ki ko Trai. Don na pdeng mynta ki longkmie ba thoh hadien bun snem, hynrei khlem ïoh khun. To pynroi pynkhie lum ïa ki kynad ban ïoh ki khun ti ba ai burom ïa me. To kyrkhu ïa ki ko Trai. To kyrkhu ïa ki ko Trai. Don ruh kiba angnud ban ïoh la kamai kajih, ban ïoh kam ïoh jam. Don ba kwah ban pynbha la ki jingkoit jingkhiah, hana ban ïoh ka jingpang pang swai pang ring pang sdot. To kyrkhu kyrdoh ïa ki ko Trai. To kyrkhu kyrdoh ïa ki ko Trai. To pynkoit ïa ki ko Trai. To pynkoit ïa ki ko Trai. Ai bor ïa ki ko Trai. Ai bor ïa ki ko Trai. Don Blei Kynrad na pdeng jong ngi, ki para bhai jong ngi, paralok jong ngi. shah khap khlem ha ka jinglong ka jor ka jingngeit, la ban beiñ ka ksuid ka khrei, ka jingpang tyrshaiñ, pang kjat, pang tyrro, pang swar, pang slem. To pynkoit ïa ki ko Trai. Pynkoit ïa ki ko Trai. Ai bor ïa ki ko Trai. Ai bor ïa ki ko Trai. Ai luid ïa ki ko Trai. Ai luid ïa ki ko Trai. Don na pdeng jong ngi ba hap shi hap ba ka jingpop ka jingsang bym lah ban kloi mut la ka jingim, bym sngewthuh la ka dor jingjot jong ngi ba khlem shaniah, A Trai Kynrad, Kynrad, ai luid lem, ai jingshai jingpyrkhat ba kane ka pyrthei ba ngi im ka jingim shong ba sah. Ai ka jingmut kaba shai, ka jingpyrkhat kaba shai, ban ïaid baroh na ka khuid jong me. To ai bor ïa ki ko Trai. To ai bor ïa ki ko Trai. Don kiba pang ñiangthohlieh, pang jyrhoh sahiaw, Kynrad baroh ki jingpang ki jong me ki long kiba rit eh. Me pynkhuid shi khyllipmat ha long ïa ki. To pynkoit ïa ki ko Trai. To pynkoit ïa ki ko Trai. Don na pdeng jong ngi ba hangne ba tyrwa, ba duwai kyrpad, ba tlot ka met ka phad, pang ïap shiliang, pang kilibar, pang mat, pang dap er, pang gastrik. To kyrkhu ïa ki ko Trai. To kyrkhu ïa ki ko Trai. To pynkoit ïa ki ko Trai. To pynkoit ïa ki ko Trai. Don na pdeng jong ngi ba hap ki shñiuh, duna snam, mih nam soh mut, pang tlot, pang swai, pang khrew. To pyndap ïa Kynrad, ka bam ka sa, pynbang ïa bam ka sa, ka ïoh theh suk theh saiñ, to pyndoh ïa ki ban koit ban khiah na ki pang baroh. To kyrkhu ïa ki ko Trai. To kyrkhu ïa ki ko Trai. To pynkoit ïa ki ko Trai. To pynkoit ïa ki ko Trai. Don na pdeng ki khynnah ba la exam ba pher pher, interview, ba ban pass ïa kata ka test ïa ki Blei Kynrad, to ai jingstad ba ki lah ban pass, sha ban lah ban long kiba tip briew tip Blei, ban long kiba jop ha ki jingpule puthi, jop ki kam ki jam, ki lah ban im kmen ha ka pyrthei, ban kamai ka hok hukum jong me, kyrkhu ïa ki ko Trai. Kyrkhu ïa ki ko Trai. Don na pdeng ki para bangeit jong ngi kiba ban ïoh ka kam ka jam, la shu im, la pass ka jingpule, la ïoh ka pass training, ka kam khlem ïoh. Trai Kynrad, to plie lynti ma me, kin ïoh ban sngewhun ban kamai ka hok, ka jingstad ka jong ki, kin ai burom ha ka jingim, kyrkhu ïa ki ko Trai. Kyrkhu ïa ki ko Trai. Don na pdeng jong ki khun ki kti jong ngi baroh, don kiba kwah ban long kiba myntoi ïa ka jingim ha sahlang, ban long ki nongtrei ha ka pyrthei, Trai Kynrad, kum ki riewniam, kum ki riewlap, ki nongduwai, ki leh kam phylla. To kyrkhu ïa ki ko Trai. Kyrkhu ïa ki ko Trai. Blei Kynrad, don ruh na pdeng jong ki para jong ngi ba pang tlot pang khrew, ym lah ban ïaid ban ïeng. To pyneh thied, pyneh jaw ïa ki, pynkoit pynkhiah ïa ki. Don kiba pang kynthei bym lah ban khie lung kumba dei ban long. To ktah Kynrad pynlong ïa ki ka jinglong kynthei ba pura. Don ba la pun ba la seng ban kha, to ai ka bor ban kha suk kha saiñ, ka jinglong briew ba ai sha pyrthei. Kynthei shynrang ki ai kyntang jong me, kyrkhu ïa ki ko Trai. Kyrkhu ïa ki ko Trai. Aiti ha me ko Trai. Aiti ha me ko Trai. Don Blei Kynrad shu shu tlot shu swai pang pat ki mut pyrkhat ka tlot ka swai. Bym lah ban shemphang ki jingjia la ki jong shu sngew kumba ïa kyrngai. Ai Mynsiem Bakhuid ba hikai Kynrad ïa ki kyrkhu kyrdoh, pynshai ïa pyrkhat, kin tip kaei ban leh, ba ïa tip na ka sngewbha kyntang jong me. To kyrkhu ïa ki ko Trai. Kyrkhu ïa ki ko Trai. Don ki khun samla jong ngi la heh la kyrta, la ïaw la ka por ban shongkha shongman, dei khlem lok kita ki life partner jong ki ban shongkha shongman, kum ka dustur long briew Kynrad, kyrkhu lem ïa ki ban pynïakynduh ïa ki kiba bit dor ban long ki nongïa shim bynta, ka long briew man briew, ka long sem, ki lah ban shongkha shongman da ka jingbriew Blei, jingbriew Blei, kyrkhu ïa ki ko Trai. Kyrkhu ïa ki ko Trai. Don na pdeng ki para jong ngi pang AIDS, pang HIV, duna snam, ka jingpang kaba shu khia ka met ka phad, Kynrad, jingah ka jingsem jong ki, heh ka ha jingkyrkhu jong me, jingsuk jingthoh jingmut ki burom ka jingim. To kyrkhu ïa ki ko Trai. To kyrkhu ïa ki ko Trai. Aiti ha me ko Trai. Aiti ha me ko Trai. Shaniah ha me ko Trai. Shaniah ha me ko Trai. Kyrkhu ïa ngi ko Trai. Kyrkhu ïa ngi ko Trai. Ïaroh ïa me ko Blei ko Kpa. Ïaroh ïa me ko Blei ko Kpa. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Aiti ha me ko Trai. Aiti ha me ko Trai. Kyrkhu ïa ngi ko Trai. Kyrkhu ïa ngi ko Trai. Shaniah ha me ko Trai. Shaniah ha me ko Trai. Ngeit ha me ko Trai. Ngeit ha me ko Trai. Ïeit ïa me ko Trai. Ïeit ïa me ko Trai. Kyrmen ha me ko Trai. Kyrmen ha me ko Trai. To kyrkhu ïa ngi ko Trai. To kyrkhu ïa ngi ko Trai. Trai Kynrad, khublei shibun. kyrkhu kyrpang ïa kine ba la pynlep khyndai taïew lynter, ki don 123 ngut. Mynta ka sngi 21 tarik bnai ba lai, 2026. Kynrad don na pdeng jong kine ba la buh jingtyrwa kyrpang ha une u shang bynriew. Kynrad, ki dei kito kiba pan na me lane haduh khyndai taïew lynter ki la wan. Ka jingngeit jong ngi Kynrad ka long kaba tylli ba men sngewsynei ban ktah ïa ki, ban pynkoit ïa ka jingpang jong ki, ban pura ïa ka angnud jong ki. Jingkyrkhu jong me ngi aiti ha me ko Trai. Ngi aiti ha me ko Trai. Ko kyrkhu ïa ngi ko Trai. Ko kyrkhu ïa ngi ko Trai. Ngi shaniah ha me ko Trai. Ngi shaniah ha me ko Trai. Ngi ïeit ïa me ko Trai. Ngi ïeit ïa me ko Trai. Don kine ki paralok kiba hein ba tam ki para ba wan hangne Kynrad, ba buh ha une u shang ka kyrteng jong ki. Don ki pang khlieh, pang poh, don cyst ha ka met jong ki, don ka pang cancer, ryngkat bad ki phra lio, don ka pang mat, don kiba la kwah ban ïoh khuid noh ha kane ka thoh bun snem. Ko Kynrad, kyrkhu kyrdoh ïa ki, kin ïoh ïa ka angnud jong ki, pynhun ïa ki men jong ki ba ka donkam. Don ba pang khyllai, ba ban lait na ka kiad, na ka drugs ba la pat shah pynthep mraw ha ki jong ki. Don ba pang stroke, don ba pynïang khawleh, don ba ïoh, kiba kwah ban ïoh ita i life partner la jong. Trai Kynrad ban im ha ka pyrthei kum ba long kha long man, ba ki long sem kum ki. Don ruh ba pang shini, pang BP, to ktah Kynrad pynlong janai ki liang briew jong ki, ba kan ïa pura, ba kin lah ban im ha ka pyrthei, ban kha suk kha saiñ, ban ïoh ka khun ki, katkum sngewbha kyntang jong me. Ngi aiti ha me ko Blei ko Kpa. Ngi aiti ha me ko Blei ko Kpa. Ngi aiti ha me ko Jisu. Ngi aiti ha me ko Jisu. Ko kyrkhu ïa ngi ko Trai. Ko kyrkhu ïa ngi ko Trai. Ngi shaniah ha me ko Trai. Ngi shaniah ha me ko Trai. Ngi ngeit ha me ko Trai. Ngi ngeit ha me ko Trai. Ngi ïeit ïa me ko Trai. Ngi ïeit ïa me ko Trai. Ko Jisu ba ïeit. Ko Jisu ba ïeit. Ngi ïeit ïa me. Ngi ïeit ïa me. Namar ba la ong. Namar ba la ong. Ym dei ma phi kiba la jied. Ym dei ma phi kiba la jied. Nga la jied nyngkong ïa phi. Nga la jied nyngkong ïa phi. Ym dei ma phi kiba ïeit. Ym dei ma phi kiba ïeit. Nga la ïeit nyngkong ïa phi. Nga la ïeit nyngkong ïa phi. Khublei shibun Jisu. Khublei shibun Jisu. Ngi shaniah ha me Jisu. Ngi shaniah ha me Jisu. Ngi ngeit ha me Jisu. Ngi ngeit ha me Jisu. Ngi aiti ha me Jisu. Ngi aiti ha me Jisu. To kyrkhu ïa ngi Jisu. To kyrkhu ïa ngi Jisu. Ïaroh ïa me ko Blei ko Kpa. Ïaroh ïa me ko Blei ko Kpa. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ko Trai Kynrad, kane ka long ka jingngeit jong kine ki khun na me, jan khyndai taïew lynter ki la wan Kynrad. Kam dei shuh ba suk ïa ki ban pynlut ïa ki bai sngi bai ïa, pynlut bai kali jong ki wan shane. Ïakynduh bun jingeh Kynrad. Dei namar ka jingngeit ba shisha jong ki. To ïohi to peit Kynrad, to ktah ïa ka jingdonkam jong ki, pynkoit pynkhie ïa ki, ai bor ïa ki, nang pynskhem ka jingngeit jong ki. Ryngkat bad ki ryngkat Blei Kynrad, ka long bym lah ban pynkoit ki thmu jong ki, to sah ryngkat bad ki, ryngkat bad ki. Me la ong ïa u Paulus, wat khuslai, ka jingaiei jong nga ka dang pura ïa phi. Kynrad, ai kine ki para jong ngi ruh ba pan jingkyrkhu na me. Synran lem ïa ki ha kti kjat ba khlem wan. Phah jingkyrkhu jingaiei, ka man ïa ngan kyrkhu, kin synran lem ïa ki, ka Maria, ka duwai lem ïa ki barabor, ba ka jingsuk Blei ïa me synshar ïa ki jingsem jong ki. Ngi aiti ha me ko Jisu. Ngi aiti ha me ko Jisu. Ngi kyrmen ha me ko Jisu. Ngi kyrmen ha me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. To kyrkhu ïa ngi Jisu. To kyrkhu ïa ngi ko Jisu. Ngin shong ïa ka sa shiphang sngap ïa ka jingpynshitom. Ba men sngewsynei ban ktah kiwei kiwei, pynkoit pynkhie ïa ngi, ka jingkhuid ba kyntang jong ngi. Rwai kan kur ktah ïa ngi ki bsa. Trai Kynrad, ngi donkam ïa ka jingktah jong me. Donkam ïa ka jingkhuid jong me. Donkam ïa ka jingkhuid kyntang jong me. To ktah ïa ngi. jong me. Tang Jisu ngi lait na ka jingteng mraw, ka rap ka shah, ka jingdiaw ka mynsiem. Tang Jisu, na ka jingïaleh jynjar, na ka khap jingslai jong ngi baroh. Lait dur ïa ngi, tang ka jingrem jingmut ka jingtang ka jong me. Na ka jingtang ngi la lait dur. Shen pynban ka jingtang jong me. Jong me la ka jingtang jong me. O Jisu, ïa ngi. Ïa ngi. Ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem, ïa ka jingmut, ïa ka jingpyrkhat, ka lait dur ïa ka rap ka shah, ka lait dur ïa ka jingteng mraw, ïa ka pang ka shitom, ka lait dur ïa ka jingbiang sngewsih baroh, ka lait dur ïa ka jingteng mraw, ïa ka jingslai baroh, ka mynsiem jingtlot, ïa ka jingslai jong ngi baroh. Wan ko Jisu Khrist, pynskhem ka jingngeit jong ngi, pynkoit jingkhiah kat jong ngi. Ha me Jisu. Ngi kyrmen ha me Jisu. U kyrkhu ïa ngi Jisu. U Trai Jisu ba ïeit, ngi pan jingkyrkhu kyrdoh ïa me, me la ñiew tang kaba ngi pan ïa me kynda, kaba ngi sngewdonkam, kaba ngi tip sngewthuh. Me tip kaei ba ktah me kynda, sngewbha kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ngi pan jingkyrkhu ïa me ko Jisu, lyngba u Kpa Bneng, lyngba ka jingkyrkhu Blei jong me, me sngewsynei halor jong ngi. Ko Jisu hikai ban duwai, ngi pan baroh jingkyrkhu kyrdoh ïa ngi, ngi duwai Jisu hikai ban duwai. Da ka jingsniew, pyllait na ka syier, pyllait na ka pop ka sang, jingpang jingtong baroh, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Kam jong ka jingisynei jong me, ngi kyrpad ko Trai, ban pynphai halor jong ngi, pynbeit pynkhih ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Namar khlem ma me ngin ym lah ban pynsngewbha ïa me lano lano ruh. Khlem ma me ngi shah teh mraw, ngi tieng, ngi syier, ngi pang, ngi shitom baroh. Pyllait luid Kynrad, kyrshan ai bor ïa ngi, pynkhuid mynta ïa ngi. Da U Trai Jisu Khun me Blei Kynrad U Kpa, wei sah bad me jong kawei ka Mynsiem Bakhuid, U Blei ba im bad la synshar junom la junom. Amen. Na ka kitab Jeremiah. U Trai u la pyntip ha nga, te nga la tip. Te me la pyni ha nga ha ki kam ïakai jong ki. Hynrei nga la long kum i khun langbrot ba lut lui, iba la shah ïalam ha ka jaka shoh doh. Ngam shym tip ba dei pyrshah ïa nga ba ki la ïasylla ïa ki kam sniew, ki ïa ong, ïa ngin ïa khet pynduh ïa u dieng haba u dang seisoh. Ïa ngin ïa dkhat noh ïa u na ka ri jong ki ba im, ba ïa ka kyrteng jong u yn ym kynmaw shuh. Hynrei ko Trai ki paid, me uba bishar hok, uba tynjuh ïa ka dohnud bad ka jingpyrkhat, ai ngan ïohi ïa ka kput jong me halor jong ki. Naba ha me nga la pynshet ïa ka kam jong nga. Ka ktien jong U Trai. ïa ka dohnud kaba bha bad ba kohnguh, bad ki ïaineh haduh ba kin da seisoh. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeit bad sngap ka gospel jong u. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel Bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ma me, ko Trai. Lynnong ba 7. Haba ki la ïohsngew ïa ki ktien jong U Jisu, la don katto katne na pdeng ki paidbah ba ong, une u dei shisha u nongthungkpa. Kiwei pat ki ong, u dei U Khrist. Kiwei pat ki ong, hato U Khrist un wan na Galilea? Hato ka jingthoh kam shym la ong ba un hiar pateng na u Dabid bad un wan na Bethlehem, ka dei ka nongrit kaba ka dei ka shnong u Dabid? Kumta la don ka jingïakajia hapdeng jong ki paidbah shaphang U Jisu. Don kiba kwah ban kem noh ïa u, hynrei kim shym lah ban ktah kti ïa u. Ki shakri templ ki leit phai sha ki lyngdoh rangbah, ki Pharisi, ki phah kylli ïa u bad ki ong, balei phi khlem shym ïalam ïa u? Kita ki shakri templ ki jubab ki ong, ym pat ju don u briew ba kren kum une u briew. Ki Pharisi ki phah ktien ïa ki, hato phi la shah shkor ma phi ruh ïa u? Hato la don ruh uwei na ki rangbah Pharisi ba la ngeit ha u? Hynrei une u paidbah ba ym tip ei ei ruh ïa ka aiñ, u long ba la tim. U Nikodemos, uwei na kita kiba la kynduh ïa u ha shuwa ka pyrthei miet, u la ong ha kita ki rangbah, hato ka aiñ jong ngi ka pynrem ïa u briew khlem da ïohsngew shuwa na u ba tohkit aïu u leh? Ki la phah ktien, ma phi ruh phi long na Galilea mo? Da ïit bniah bha, ym shym ba ym don ka jingthoh kaba ïathuh u nongthungkpa un mih na Galilea. Kumta la mih ka jingïakajia bad ki leit noh la ka jong ka jong sha la ïing la ïing. Ka Gospel Bakhuid jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me, ko Khrist. Ka mariang kaba jia jia ïa ngi iwei pa iwei ban poi sha kane ka jaka, namar kane ka jingduwai lang jong ngi. Ai khublei ïa phi iwei pa iwei, ki hynmen ki para, ba wan na jait na jngai, ban ïashim bynta ha kane ka jingduwai lang. Bad ban pan ruh khublei ka jingkyrkhu ba phi donkam, bad ka jingngeit ba shisha shida jong ngi kan sa urlong kum ngi kwah. U Jisu u ong, ka jingngeit jong phi ka pynkoit ïa phi, ka jingngeit jong phi ka pynim ïa phi, ka jingngeit jong phi ka pynlaitluid ïa phi. Puson khyndiat ha ka dohnud la ka jong ka jingngeit ba rit ïa ngi, ban pyndap ïa ngi da kata ka jingngeit ba im. Ban bunsien ka jingngeit jong ngi ka Ka long kaba tlot, kaba sah tang ha jingim jong ngi, sah tang ha jingmlien jong ngi, hynrei ka bym im. Tang ka jingngeit ka long ka bym don jingim. Ka khlem ïarap ïa ngi ban im sngi ka jingngeit ban treikam na ka jingim. Kumba ong u Jakob ka stop, pyni ïa nga ka jingngeit jong phi, ba ngan pyni ïa phi, ngan pyni ïa phi da ki kam ba nga ngeit nga leh. Namar ka jingngeit da ki kam ka long kaba ïap. Te kumta ko kyrkhu para, ha kane ka sngi ngi pan bor U Blei ban sngewthuh ïa la ka jong ka jingngeit jong ngi, haduh katno ka im ha khmat U Blei, haduh katno ka skhem ha khmat U Blei. Ngi ïohsngew kawei ka kyntien ba sngewtynnat na kitab Jeremiah, ka lynnong ba 11, u pule mynta mynta jong ngi, ba u Jeremiah u don ka jingai ba kyntang U Blei, ka jingsngewthuh ïa ka ktien ka jong U Trai. U Trai u la pyntip ïa nga, te nga la tip. Mo, kane ka sentence ba kordor bha ïa ngi, U Trai u la pyntip ïa nga, te nga la tip. Haba ngi duwai bun sien ngim tip U Blei u ïohsngew ne em. Haba U Blei u kren ïa ngi ngim tip U Blei u kren ïa ngi ne khlem kren. Haba ngi pdiang ïa ki jingkyrkhu U Blei, teng teng ngim ju sngewthuh. Ngi hap ban pan bor ban sngewthuh, ban tip kaei ka jingleh U Blei na ka bynta jong nga, kaei ka ktien U Blei na ka bynta jong nga, bad kaei ka jingmut, ka jingthmu, ka jingbriew jong nga sla pyrthei. U Jeremiah, ma dei u briew uba la phah jingkyrtang U Blei, u la tip ïa kaei ba U Trai u ïathuh ïa u. U sngewthuh balei ki briew ki bishni ïa u, balei ki briew u dong u nia ïa u, balei ki briew ki ñiewpoh ñiewbeiñ ïa u, balei ki briew kyntait ïa u. Haba ki ong, ïa ngin khet noh, kynduh une u dieng ha madan sei soh, ïa ngin khat noh ïa ka jingim jong ka ri jong ka ba im, ba ïa kyrteng jong u ym kynmaw shuh junom. Kine ki paid ki la tim, ki la mai, ki la wad long kumno ban pynïap u Jeremiah, namar ba u Jeremiah u kren, u pyni ïa ki kam basniew jong ki briew. Ban kren hok ha khmat ki briew ki nongpop ka long kum ka jingtim ïa u nongpop. Phi kren ïa kaba hok, kaba shisha, kaba dei, u pyndep, un tim ïa phi. Bad u sa ong, une u shlur dei. Phi pule kitab Ki Stad ka lynnong ba 2, kaba ïathuh ïa ngi, lada ngi leh ha kam ka mon jong U Blei, bun ki briew bad ki paramarjan jong ngi kin don ka jingsih ïa ngi, namar ba ngi kren ïa kaba U Blei u kren halor jong ngi iwei pa iwei. Kata ka daw, ko hynriew ko para, lada phi kren ka ktien ka jong U Blei, bun ki briew kin isih ïa ngi. Ngi ïohsngew na ka kitab Jingstad ka lynnong ba 2, kaba ki riewsniew ki ong, ïa ngin ïa thap ïa une u hok, ngin pynïap noh ïa u namar u pynwit bha ïa ngi, u kren siat ïa ngi, u kren kop ha nam u dei u khun jong U Blei, ngi te ngi long ki briew kiba la tim. Kata ka daw u kren shi kren ïa ngi, u pynthut ïa lynti ïaid jong ngi, kaba ha ngi pynïap noh ïa u. Peit, lada u Jeremiah, lada u Esekiel, lada u Isaïah nongthoh, ne lada u Moses, ne lada mutdur phi ha kine ki sngi jong bun ki briew, na ka daw ba kiba kren ka lynti jong U Blei, kiba ïohsngew ki dom noh pynban. Te kaba sngew ba shah sneng, ki dom noh pynban, ki kwah pynïap noh ïa ki. Men saw sngi mynshuwa, nga la kyrkhu ïa kawei ka shnong, don ba pasiaw nga. Ta, u briew pa ka dei ka ïing. Mutu naduh katba tip hi haduh mynta, un pat duwai ïa seng re. Hynrei u, da phi khot ïa seng u, um sngewtynnat re. U dom pynban. Te ïohsngew te ka ktien ong, nga kwah ban tynjuh kai dei. Ne em kum ong ïa ki briew. Nga leit khnang hajan, nga lap u dang trei tu, nga repair ka ïing ba la leh. Te ong peit se phada. Ka la jot ka ïing ruh, ym don ïarap. Ki para bangeit jong phi, ki shu ïa peit kai. Ong balei phim khot, khot leh aïu, da ki tip ka dei hi te, ki dei ban wan hi kein. Ong balei phim khot da ki nongmon namar ba U Jisu u ong pan sah, te phi khlem pan, nai kumno. Nangta bun nia, bun ba ki nia ki u. Te nga ruh spah tynjuh kai ki u, kumba ong ki briew. Ong balei nga ïohsngew phim ju wan ïaseng mo. Ha ka sngi U Trai nga wan lai saw san sien, hynñiew sien shnong ïa phi, ngam ïohi ïa phi. Ha ïing mane. Leh aïu leh mane mo. Nga duwai te nga ruh. Nga duwai. Te phi duwai te, ka duwai ka phi mane ïa. Phi duwai marwei, ka pat biang marwei. Phi mut tharai tang ki briew mane kiba riewblei. Mo ka jingngeit ki ban paw shuwa te. Te jingngeit riewblei te, ki ban paw shuwa mane, la kumno shu blei. Nga leh nga ong, nga leh nga ïoh baptisma ruh, nga khlem mon ïa. Dang khyllung nga mynta nga la ïam te ba ïam lei mei pynbaptis jubor ba ïam. Ta ka dang mynta ba la heh, ngam sa leh shuh re. Ym don phi, ym don lok shuh, ban pynbor ïa ngi mane, nga leh ba nga mon. Te kumba dei kren bad u, bad u por, nga pyrshang ban batai ne, ong pynban, phi tharai phi ba leh shi mane kham riewblei ban ïa nga. Ïoh kham riewblei te ma nga, ba duwai hi, ki mynsiem la jong pynbor, ong. U kop, nangta, u sbun tim nang ïa nangta, u kane ïa thrum tham, thrum tham, u ba ïa, te khadduh rwai nga sngew ba dei ïa, ban dei u briew, kan poi sha ki buaid. Te khadduh rwai, nga ong to, nga jam phi tang ba, nga te nga mynjur, phi ong phi riewblei, tang ïa phi poi. Ngi sa kynduh biang ka por. To, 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 khie leit. Nga ruh bun kam ban shna ïa u. Mo? Ong ba i kren, ba ngi ong balei khlem ïaseng ha ïing ka Sri Trai. U tim u dom, u dom, kylleng, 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 kumba leit thari khru, wait, nangta. Sngewthuh ba u sawdong, tang ong balei khlem ïaseng ne. Te ong ïa phi, ba phin kren ïa ki briew, ïa kaba kim mon ban leh, khamtam phin ong ïa u nongpop tukla ba mut, un tim kylla thleng ïa ngi. Mo, namar balei? Kylla ba mut aïu kata, ka dei ba nga leh kumne kein, ba kylla ba mut kein nga leh kumne ruh mo. Dei kylla ba mut shi kaba sniew te don jingma hi. Te kumne ko para ong ïa phi, ba phin kren ïa ki briew, te pyrkhat ka puson teng teng sngew babe, te phi kren khamtam u briew uba buaid, u briew uba jaituh, u briew uba dih kiad, u briew uba dih drugs, u briew uba ym don jingsngewthuh shai kaba shai, phi kren kulmar, shah tim. Ïa Jeremiah ki la beh thong, ïa u Elijah ki la beh thong ban pynïap. Ïa u Elijah, ïa baroh ki prophet, kiba kren kam ïa U Blei, shah target. Mo, shah mutdur, khamtam ïohsngew, na kane ka kitab Jeremiah, ka lynnong ba 11, u ong, ïa ong, ïa ngi pynïap noh ïa u, ngin pam noh ïa u, kat mynta u dang san ban heh ban san, khnang ba un ym jait noh. U kren siat ïa ngi, u bishar ïa ngi, u pynrem ïa ngi, kaba hap ban pynïap noh ïa u, khnang ba un sngap jai. Un ïap duh ka kyrteng u shu jingïap. Te U Blei u pyntip ïa nga, u Jeremiah, ban nga tip pleng ba ki kren siat, ym dei ïa u dieng, ym dei ïa uno uno u jingthung, ki mut ïa ka im jong nga pleng. Mynta nga la tip, namar U Trai u la kren ha nga. U Trai u pyntip ha nga, nga la tip. Te ko hynmen ko para, kine ki ktien kiba kordor. Nga bunsien ong ïa phi, ngi duwai, hynrei ngim tip ba ki duwai ngi poi ne em sha U Blei. Ngi pan ïa ka kyrpad, ïa ki donkam jong ngi, ngim sngewthuh tip U Blei u mon ne em ki duwai jong ngi. Kawei ka jingstad kaba u Jeremiah u hikai ngi, ngi dei ban tip ïa kaba U Blei u sngewthuh na bynta jong ngi. Dei ban sngewthuh haduh katno U Blei u pdiang ki duwai jong ngi, ngi dei ruh ban shemphang la U Blei u hap jingmut ne em bad ka jingthmu jong nga. Une u prophet u long ba rangbah, u tip, naba U Blei u tip ïa u, la pynsngewthuh ïa u. U Jisu u ong, ngan sa ai ïa phi Mynsiem Bakhuid, uba phin tip hi, u sa long kum ka umpohliew kaba kyrsoi na ka mynsiem jong phi, ha ka jabieng jong phi, khnang phi sngewthuh ïa kaei ba phi leh. Ong u Joel u lypa, ngan da theh sei ïa u Mynsiem jong nga halor jong iwei pa i briew, naduh i khyllung khynnah haduh i khynnah. shakri ki mraw haduh ki tymmen ki krong, ba baroh baroh kim donkam shuh ban hikai ïa ki shaphang ka jingdon U Blei bad ki, namar ma ki iwei pa iwei hi ki la shu khuh, ki la tip ïa ka mon jong U Blei, saduh jong U Blei na ka bynta jong ki. Kumne para kumne ka por ba kyntang ka por ba jai jai ba ngi wan ngi dei ban duwai. Kawei ka jingkyrpad ngi dei ban pan U Blei ka jingtip, ka jingsngewthuh. Ngi khamtam ba long Katholik, ha ngi pdiang ceremony pynskhem, ngi la pdiang na kitab Isaïah 7, ka lynnong 11, kaba ong, U Mynsiem jong U Trai u don bad nga. Gospel jong u Lukas lynnong 4. U Mynsiem jong ka jingstad, U Mynsiem jong ka jingshemphang, U Mynsiem jong ka jingtipthuh, U Mynsiem jong ka jingburom U Trai, U Mynsiem jong ka jingngeit. Lane U Mynsiem u shong sah bad ngi, kumne ko para, ngin sa ïaid lyngba kane ka pyrthei khlem jingsngewsih. Namar kaei kaba ngi leh ngi tip na ka jingthmu jong ka. Bun sien ngi shem ki para Khristan ngi kim tip ïa ka saduh jong U Blei, kim sngewthuh ïa ka sur jong U Blei, kim sngewthuh la jong ka jingim, ta ka daw ki poi sha kaba ong ka depression. Don shapoh ka jingkyrmen, don shapoh ba haduh ba dang shem jynjar than ki suicide noh. Ki pynïap ïalade da kaba thang da ka sharap, kynthih shapoh riat, snin phasi ïa tyllai, ne dih da ka bih, namar balei kim sngewthuh ka dei ka jingim la jong. Ki sngew ba ka jingim jong ki kam don jaka shong jaka sah shuh. Ki la ai khuslai namar ki daw ba bun jait. Don kiba shah ban beiñ kumba leh u Job ba ki ksuid ki bishni. Don pat de namar ki pop la jong jong ki hi, ki la ai ki duh sha ban shuh. Don pat de don ba ai ksuid ïa ki, ki duh thiah duh dem ïa ki. Don pat de ki pat de ba bun than ka ram ba shah ym lah shuh shuh. Don ki ba shu ki mut da kulmar shi samla, ne kmie kpa kulmar, kulmar ka jingim sngew kumba ka la kut noh ki la pyrkhat. Te ka daw ngi donkam shisha ban pan na Mynsiem U Blei, U Blei ban hikai ïa ngi, ban pynshai ïa ngi kaei kaei kaba jia ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban tip. U Jeremiah u ong, U Blei u la pyntip, te nga la tip. Lada ngi tip, ïa kaba ngi tip ngi leh khlem tip khlem syier. Kano kam ngi leh da ka jingtip, da ka jingim skhem ba ka long kaba bha, lada slap ne, lada dum ne miet ne, wat la twa da surok ruh, ngin ym ailad ban poi sha ka thong. Ngin ïakhun beit haduh ban ïoh ïa kaba ngi kwah ban ïoh. Nga tharai bun ki khynnah skul ba ki tip da ka exam ka la jan, ki khreh kot bha, ki durut tynge syllabus ba ai noh ïa ki, ba ki tip ki lei ka sa wan, ki khreh, ki khreh, ki la thoh, ki poi na kynmaw, haduh ban poi exam, ki la thoh exam ki kmen, namar la khreh lypa. Te kane ka long ka jingtip lypa kaei kaba sngewthuh ka jingim hap leh shitom. Te kumne ko para, ka jingim briew jong ngi pyrthei ruh, haduh ki kam ki jam ngi leh, ngi leh ban tip shano ngi ïalam ka thong kaba ngi leh. Te ngi tip ïa ka thong, sngewthuh ka jingim ban ïaid, kan ai bor ngi ban ïaid. Ne teng teng nuksa, ka jingim Khristan jong ngi ka tlor bha. Ngim ngeit ba U Blei u sngewthuh ïa ngi, ngim ngeit ba U Blei u mon ïa ngi, ngim ngeit ba U Blei u ïarap ïa ngi, te ka daw poi u pud, ïohsngew bun sien, don ki para bangeit jong ngi, ki la ïoh baptisma, la pdiang sakramen, communion, ka jingpynskhem, la pdiang ka jingïathoh burom burom ruh, hynrei la pang jur, ong ki doktor ka jingpang jong ki, hospital kim lah pynkoit shuh, lehse tang kam phylla ka la pynjia. Te kita ki briew ki leh kumno, ki doktor u sumar ïa ki, ki phah kñia noh sha khlieh ïewduh shatai. Phah kñia nangto, balei ba ki ong, ka jingkñia kan sa tip, kan ïarap ïa ngi sha ka jingstad. Ba dei pynkoit, ïa u doktor um lah pynkoit. Lane don ba wan hangne hapoh Medical Hospital, ong, la doktor um lah ban sumar, nga ngeit hangto, ha jingduwai lang paidbah, sa jingkoit. Don kumta ka jingkylli jingmut ha ka jingim briew. Ong ïa ki, kum ki Khristan, dei ban pan bor U Blei, un ïathuh ïa ngi, un pynshai ïa ngi ïa kaei kaba long ba shisha. Sngewtynnat u Jeremiah ong, U Blei u la pyntip bad nga la tip. Shisien la tip shisha pat de, ong ïa ki, ki lah ban leh kam ba kaba khraw. Namar lada ngi don ka jingtip ba U Blei u ïeit ïa ngi, U Blei u map ïa ngi, U Blei u kyrkhu ïa ngi, U Blei u mon ïa ngi ban leh ïa kaba bha, ngin ym ailad. Thymmai kum ki Khristan ngin ym leit phah kñia shuh re, ngin ym leit phah peit thaw shuh re, ngin ym leit phah mait trut mait smer baroh. Ïa U Jisu u dei U Blei jong ngi, u la kñia ïa ngi shisien haduh Kalbari na ka bynta jong nga bad shi junom. U dei ban thymmai man ka sngi ha ka Mass bakhuid, sa kaei te kaba kham tam ban kane. Nga tip ba U Blei un sa leh kam phylla, bad nga ngeit U Blei un sa ïarap ïa nga. Da phi pang katba pang ruh, jingïa katba ïa ruh phi ong kane baroh kan ym jia, lada U Blei um pat tip kane. Ong U Jisu wat tang shisien, ki sniew khlieh jong phi kin ym ai khyndew, khlem da tip U Blei u Kpa. Da phi tip U Blei u tip, da phi ngeit U Blei u sngewthuh, phin ym sakma re. Mo, phin ym phah kñia re, phin ym leh ïa ka shah pynthei, phin ym shah khlem, phi ong ba Jisu, me la ktah ïa u matlah, u la peit, me la ktah ïa u badkoh, u la beit, me la kyrsiew ïa u baïap, u la im biang, me la leh kam phylla baroh, me la ktah ïa ka um, ka la waiñ, me la pyrta ïa ki ba sah lyngkut, ki la khuid, kane kaba nga donkam Jisu sngewbha ïarap ïa nga. Phin ym ong beit, tip U Jisu u lah ne em, tip Jisu u don hangno. Phin ym kylli re, nga Blei sngewthuh ba U Blei u don hajan jong phi. U Jisu u ong ka hima ba don hangne hajan jong phi, dei phi pynwan kylleng kylleng pyrthei. U ong ka nong Samaria, ba U Jisu pat um na ka, ka ong, balei me u ju pat um na nga? Ong U Jisu ba phin da tip uei pat um na phi, phin la pan na u ka um jingim bad phin ïoh ban dih. Ko rangbah ai seh ka sa ka um ka ong. Phi kwah ban dih ka um, khie khot ïa u kurim ïa phi. Ngam don kurim re ka ong, ngam don tnga. Phi la kren hok ong U Jisu, phi don san ngut ki tnga jong phi, baroh san ngut ki khlem sumar ïa phi. Ka ong, ko rangbah, nga tip me dei u Messiah, me long u prophet. Jisu ong, ban phin da tip, ban phin da tip ïa ka sandun jong U Blei, ïa ka bor jong U Blei, phin da la ngeit uei uta ba kren ïa phi. U Jisu u hikai mo, u ong lada phi tip, phin sa leh kam bha. Kata ka long kynthei ka ong nga tip, lada phi ki Jiw la leh phi mane Blei ha la lum Sion ha Jerusalem. Ngi ki Jiw ngi mane ha lum Samaria. U Jisu u ong, ko kynthei, nga ong ïa phi, ym dei ba don Blei tang ha Jerusalem, ym don Blei tang ha lum Samaria. Ki nongmane Blei ba shisha, ki dei mane ïa U Blei ha ka jabieng, ka mynsiem bad ka jingshisha. U Blei u kwah nongmane Blei, ki mane ha ka jingshisha, ha la ka dohnud. Lada phi don Blei ha dohnud jong phi, phin shem Blei ba shisha. Ym donkam leit sha lum Samaria, ym donkam leit sha Jerusalem, ïa Blei sha duh jaka pher pher, ka dei ban sngewthuh U Blei u don ha ka jingtip ba shisha, ha ka dohnud kaba shisha shida. Te ka daw ki nongmane Blei ba shisha, ki mane ïa U Blei ha ka hok ba shisha, ka mynsiem ba shisha. Te kumne ko para ka ktien u Jeremiah ka ong, U Blei la pyntip, te nga la tip, ka long kaba kordor bha ïa phi iwei pa iwei ban pan ko Blei Kynrad. Kumba me tip ïa nga, me ithuh ïa nga, ka Salm 139, nga sngewphylla, nga sngewphieng ïa U Blei, ka jingkhraw jingim jong u, la ithuh ïa nga naduh ba pun ïa me hapoh jong nga. U tip kumno la sandun ïa nga, la shna ïa nga hapoh ka kmie. U tip kumno ban pynshna ïa ki atiar ha ka met jong nga, naduh ki klong snam, ki khyllai, ki dohnud, ki thied, ki jaw. Baroh ka jong ka ki saw phylla jong ki, ki wayar ba lait kumjuh ki dei ki dei ïa ki don. Me tip na long shi long U Trai. Ka daw ka jingtip jong me kaba khraw haduh katta, nga sngewphylla, nga sngewphieng ka jingkhraw jong U Trai. Bad kane ka jinghikai, mo, ka jingtip U Trai ka long kaba kyntang kaba janai na shi long. Te ngi la dang tip ïa kane, ba U Blei u sngewthuh lut, u tip lut. Hap pan bor U Blei u la ai sa ka jingngeit jong u. La ïoh sa ka jingngeit ka mut ka la biang ïa ngi ban im kum ki khun U Blei ha pyrthei. Te u Jeremiah u hikai ïa ngi kawei ka step, u ong nga tip namar U Trai u pyntip ïa nga kaei ka jingim jong nga, bad kumno kine ki briew ki kren siat la pyrshah ïa nga, kiba shun bieit ïa nga, ki wat thap pynlait ban pynïap ïa nga. Hynrei mynta ba nga la tip, ngan ym shah trap ïa ki, ngan sa ïaid ïa ki jong U Trai, namar U Jisu u ong, haba ba ïaid por sngi, um ïeng kut. Ba ïaid ïa ki jong U Trai, um bakla. Te kumta, kane ka ktien kaba ai jingstad ïa ki para ïa ngi, ban long ki Khristan kiba sngewthuh. Haei ngi don, kaei ngi dei ngi bad U Blei, bad kumno ngin leh khnang ba ngin ïoh jingstad, ba ngin ïakhun beit ïa ka thong ba shisha, wat hadien bun jingeh tynjuh ba thap ïa ka jong ngi. Te kine ka jingstad kaba u Jeremiah u shem, ba ngi iwei pa iwei ngi donkam ban ïoh ka jingstad. Ngi dei ban sngewthuh U Blei u ïeit ïa ngi, ngi tip U Blei u kloi ban ïarap ïa ngi, ngi dei ban sngewthuh U Blei u ju ïehnoh ïa ngi. Mo ngi sngewthuh pa nong 49. La mo ka kmie Kaba dang pun ai buiñ ai khun ka klet noh ïa i. Wat la kine ki lah ban klet, nga te ngan ym klet lei lei ïa phi. Namar phi long ba ka dor khmat jong nga. Phi long kiba ïeit ba nga da kwah ban shah burom ka kyrteng bakhuid jong phi. Ïa phi la thoh ka kyrteng jong phi ha ka sangti ka jong nga. Phi long ba ka dor ka bynta jong nga. Haduh katno kumne ko para ngi sngew ba U Blei u ïohkordor ïa ka jingim ka jong nga. Bunsien ngi kylli lei lei, U Blei u lah hi ban sngewthuh ban tip katne billion ka pyrthei, U Blei u tip iwei pa iwei. Ka jingkylli ka don beit ha ka jingim jong ngi ki briew. Ong U Blei u sngewthuh sngewthuh ïa kane ka jingim jong nga. Ong ïa phi, U Blei u sngewthuh ïa kiba ngeit, U Blei u tip ïa kiba shaniah, u lah ban leh. Wat u scientist, mo, u scientist u lah ban batai ïa phi, u tip iwei pa i ksai jong ka website jong u ha ka internet jong u. Te ka daw, te phi phone uwei number, u leh beit sha uto number, um leh bakla. Mo, um leh bakla number, um leh ba u scientist u nang kumno ban pynwandur ito i minute barit jong molecule jong ka physics u, ban pynïapher u number wei na number ar. Ban pynïapher na u satellite ha bneng bad satellite khyndew. U wai, u scientist u hikai ngi ban pynïapher u tyllai jong ka YouTube, u tyllai jong ka WhatsApp, u tyllai jong ka phone, TV, ka radio, bad ka internet. Tip kumno ban leh. I jingeh ba ha u scientist u batai ngi, la u briew u tip haduh katne, lwai sam sa khyndai haduh katne, ka jingkhraw jong me ko Trai, me tip lut ka dong shilong. Me tip ïa ka jingim jong nga, me tip ïa ka jingring mynsiem, pynher mynsiem jong nga, me tip ïa nga na dong shilong ko Trai, ka jingkhraw ka jingbha jong me, jingtip jong me ka bakla ka sngewphieng shisha. Haduh katta katta. Mo, U Blei u kham stad ban dur scientist ka pyrthei. U Blei u kham shemphang ban dur u riewstad u dur ka pyrthei. Kine baroh ki riewstad ki wan na pyrthei namar U Blei u ai ha jong ki. Te ka daw, U Blei u ju ai jingstad, u ai jingkyrkhu ïa ki briew ba pan. Ba pan ruh da ka jingngeit ba shisha, ban pyndonkam hok ïa ka jingstad ka jong ki. Te mynta ko para, kine ka long ka jingstad kaba khraw ka phieng, ba ngi baroh uwei ngi dei ban tip, namar bunsien ngi ngim sngewthuh ka dor jong u briew kaba phieng, namar ba ka long complex, ka dor jong u briew jong ngi kam long kaba ïaid ha ka mystery. Mo, ka ong ki riewstad baroh, ki riewstad khariji ki ong, life is mystery to live, not a problem to solve. Mo, ngi hap ban im ha ka rukom kaba ngim sngewthuh kumno ka im ka long. Ngi hap ïaid beit da ka jingngeit. Ong Jisu, ka jingngeit jong phi hi ka sa pynim ïa phi, ka koit ïa phi. Ïa kane ka jingkhraw jong U Blei, ka ong, ïaroh ïa U Blei U Kpa, ïaroh ïa U Jisu, ïaroh ïa U Mynsiem Bakhuid. Namar jingai U Blei ïa ngi ka kordor ïa ngi iwei pa iwei, ba ngin lah ban ithuh ïa kane, ngi shaniah ha me ko Jisu. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu. Ngi aiti ha me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. To kyrkhu ïa ngi Jisu. Na ka Gospel katkum u Ïoannis ka lynnong ba 7, ba ngi puson ka ktien U Blei kaba hap donkam ban puson khyndiat ïa ka jingjia kaba jia ha kane ka Gospel. Ngi sngew haba dei kata ka sngi khawai jingtrep jong ki Jiw, U Jisu um kwah ruh ban leit sha Jerusalem, na ka daw ka long ba ki Jiw ki la plan kumno ban pynïap noh ïa u. Naduh ba U Jisu u la pynpeit ïa u matlah, u la pynïaid u dukok hapoh ka Siloam, naduh ba U Jisu u pynïaid, u pyni ka khmat uto, pynïohsngew ba kyllut, pyni uto u bniang ïap tyrsan ïap shiliang hapoh ka Bethesda. Bad U Jisu u leh bun kam phylla kam bah ba ki Jiw kim don lad ban ïatai ïa u, leh kam bakhraw. Te ka daw ki ong, hynrei u briew, namar ban ïakren ruh um lah hi ban duh ka ktien, ban sneng ïa u um long re namar um sngap hi re. Te ka daw ba ha shu pynïap noh ïa u. Wan lah ban pynïap ïa u. Ngi sngew ha kane ka por Jisu dei ka por ba u la ïohsngew ha ka jinglong briew, hap ban kiar na ka jinghap hap jong kine ki longshiur. Bad lada ka sngi khawai jingtrep, ka sngi khawai ka sien shisnem, kaba baroh baroh ki Jiw ki leit ban ïa shim bynta hapoh Temple Jerusalem. Ki hynmen ki para Jisu ki ong, men leit shapoh Jerusalem. Ngam leit, ki ong. Balei men leit? Me leh kam phylla kane, me leh pynpaw kane kam phylla jong me, ki baroh baroh kin tip, ki sngewthuh me dei uei. Ong em, ngam kwah ban leit namar ha jaka ba sngewthuh, jaka ba ïoh jingkyrkhu, ki briew ki wat la pynïap ïa nga, ngan treh. Khie leit ïa phi. Ïa kito ki para kmie la ki mo, i khun jong ka Salome, i khun jong ka Maria, i paralok jong u Jisu, para phra shnong. Te ki leit, da ki leit poi Jerusalem, u Jisu ruh bud dien. Bud dien ïa ki, khlem da ithuh ïa kano, poi ha temple u Jisu u ïalap jyrwa ïa ka mbah jong U Blei, pynpaw ki baroh. Ki briew ki sngew u Jisu ki ong, une um dei mo uto u Jisu ba ki kwah ban pynïap noh ïa u. Ne hato ki dang nongsynshar, ki dang bah lyngdoh, ki dang ngeit ba une u dei u prophet, dei une u Messiah? Kumno ki ithuh ba dei u Khrist? Ngi baroh baroh ngi tip ba u Khrist te ngin ym tip te dei u wan. Une pat u briew te ngi tip te, dei u nong Jerusalem, u nong Nazareth, u khun jong ka Maria, u khun Joseph. Te ïa u Messiah ba wan ha pyrthei ngin ym tip. Ba ki ong, kiwei pat baria hangto ki ong, kumno u briew pat u don ka jingkren jingstad jong u. Lada um dei u nong, lada um dei u nong, u prophet, dei u Khrist, kumno u lah ban leh kine ki kam? Ïa ki khmat ki man lah ban peit, ki ban koh, ki ban peit, ki ban ïeng thliew, la pynkhuid, ki pang ksuid, la beh ksuid, ba pang ïeng thliew, la khuid, ba kito pang ïashoh, pang shit, ki koh, ki thliew, baroh pat ki la dei baroh. Hato kam dei kane ba kular? Ynda u Khrist u wan u sa plie, khlem lut ïa ki kawei, pynïaid, pynkren ïa ban thliew ban kren, u pynbeit ïa ki ban koh, u pynbeit ïa ki ban lah. Ym dei une shisha mo ba leh ka baroh pat, ka long baroh pat, ka prophet ki ithuh, la dei mo une u Khrist. Bad kane ka daw ruh, lehse kine ki rangbah lyngdoh ki la sngewthuh ïa une u Khrist. Te lehse ka long ba pynwa ki la pdiang ïa u. Hynrei kumno ka lah ban long ba une u briew u dei nong Galilea, na pdeng Nazareth, u khun ka Maria, la ong ka jingthoh bakhuid, u prophet u dei u Messiah u wan na Bethlehem, kha Bethlehem. U dei ban long u khun pateng jong u David. Une u briew te u khun Joseph ka Maria te. Kumno lah ban long ba u dei u khun David? Peit kumno ko para puson, pyrkhat puson khyndiat ïa kane ka jingïa ha Jerusalem. U briew ki ong ngi ithuh une u briew u dei u khun ka Maria, khun u Joseph na Nazareth. Um dei u Khrist, balei u khlem dei ba kha Bethlehem, khlem dei ba u dei u jait u khun u David, ba dei u pdiang da ka khet syiem jong u. Peit kine ki briew, ïa ne ïa mai para mati haduh ba kulmar thliew. Da wan mo puson khyndiat ki sngewthuh ïa mai ïa ki. Baroh khoit ki ong ïa ki, ïa u prophet u dei ban wan na kur ka jait u David, u nong u Khrist, u dei ban kha ha Bethlehem, ne une pat dei u nong Nazareth, kam lah ban long u nong Galilea u nong u Khrist. Baroh tang ki ïa kaba shyrkhei la poi ki kulmar. Ha ki Pharisi ki ong ïa kito ki sipai, balei ki khlem kem ïa u wan lam shane? Sa kita ki kyrpang ade. Shano leit kem phi? To u briew te phi ka jingkren ïa u ani ka ktah ïa ngi baroh uwei uwei. Ka jingsngewdei baroh khoit u kren i batai u ba biang suda. Te kumno ngin kem ïa u? Ym don nonghikai ba hikai kum u. Ym don leh ka phylla ba leh kum u. Ym don ki ktien ba stad kum u. Te kumno ngin leit kem ïa u? Ym don daw sniew ei u leh. U leh baroh khoit ba bha suda. U pynbeit ki man la, u pynïaid ki dkoh, u ïalap ka ktien U Blei kaba ktah shisha, u pynurlong baroh khoit, hikai baroh khoit baroh. Ka dei lut ka jingkren u baroh khoit ba sngewdei. Te kumta ngim lah ban kem ïa u. U leh sniew ei ei ki briew. U leh bha na dong sha dong. Te kumta kumno ngin kem? Hato phi la khleh beit ïa kata, phi pynbeit, phi tip une u long ba la tim. U wan na poh Nazareth, na poh Galilea. U prophet um dei ban wan na Galilea. Sa u Nikodemus ba leh shisien ba Gospel katkum u Ïoannis ba lai, ba u leh, ba u leh kumno hikai, kumno ngan leh ban ïoh ïa ki kut. U Jisu batai phi dei pynkha ïa phi sa shisien, da baptisma, pynkha da u Mynsiem Bakhuid, phi sa plie ka bynta ïa phi. Une u Nikodemus u, haba ki Pharisi, ki rangbah ki mai ïa tim ki baroh baroh ta, bad phah ki sipai ban kem ïa u Jisu. Ong u Nikodemus, katkum ka aiñ dustur jong ngi ki Jiw, hato ka shah mo ka aiñ pyndem u briew khlem ïohsngew bha na u ka jinghikai jong u, bad tip bha ruh nangno u wan, bad kaei ba leh leh kumne? Phi tharai ka aiñ ka long hi ban shu pyrshah la ka aiñ kumta? Ngi hap ban tynjuh bha ïa u shuwa. Ki ong u Nikodemus, hato phi ruh phi dei nong Galilea, phi kynstad kumta? Kat phi u nongkrong khajna, ba phi u nong lawyer, phi dang dei haduh kane, phi tip ba u prophet Messiah um dei ban wan na poh Galilea, phi ruh phi wan kynstad. Phi la ngeit ïa u phi ruh? Tip, ngeit, ngeit tang ba ka aiñ ka ong kumta, ong uto u Nikodemus. Bad mynta ka jingkulmar khlem kim dang shu leh kumno. Sa khan ka jong ka jong ka jong ka jong. Pyrkhat puson ki hiar kumno para. Kine ki jingïatai nia hapdeng kine ki briew. Hato ai jingstad ïa phi ba ki ong une u briew ithuh bha te. U dei u nongsynran. Phi tharai ithuh bha. Ki ong u briew u dei u Khrist. Te ban tha Bethlehem te. U dei tha Nazareth te. Phi tharai ki sngewthuh. Ngi baroh ki ong u Jisu la tha Bethlehem. Jisu u dei khun kyrteng jong u David na u Joseph bad ka Maria. Hynrei kumno kumno ki leit theh leit san leit shong leit trei leit ktah hapoh Nazareth. Ka dei thik kumba ong ki briew, ïa phi pyrkhat pynïaid bha ba ithuh ba u Jisu u dei ban kha Bethlehem, kha Bethlehem ïa u Jisu, dei kim tip ïa kata. Ki ong ruh ba dei u wan na kur jait David, u Joseph u dei kur ka jait David kan, na poh Bethlehem hi, dei kim tip ïa kata ruh ki heh nia, ki tai nia, shem reng shem khyndew, khlem pei phang ïa ki kren. Ka daw prophet Isaiah u ong kine ki briew ki mane Blei da ka jingthala. Ki don ka shkor ban sngap kim ju sngewsngew, ki don ka khot ban peit kim ju ïohi, da pynmat lah ki jong ki ba kin long kiba dum ban shah synshar ka jingdum ka jingdie, kin ïap ha la ka pop ka sang. Ka daw ngi pule gospel jong u Ïoannis, ka daw phra khamtam ba Jisu ïa mai ïa ki rangbah lyngdoh, ki Pharisi, Sadusi. Ba u ong ba ki dei ki briew kiba la tim namar ba ki khlem pyrshah ki shisha. Ki don ki khmat, hynrei kim ïohi, ki don ki shkor, hynrei kim ïohsngew, ki jingthuh ki don, hynrei kim pei phang ei ei ruh. Te ka daw, kumno para, ngi ba ïohsngew, haba kren kine ki arngut party ngi sngap na jia, ngi sngewthuh shisha ba kine ki rangbah lyngdoh, ki Pharisi, ki rynsan ki la bakla. Ki ba ong, ïa u Khrist ban kha Bethlehem. Ngi tip Jisu la kha Bethlehem, ki pat kim tip. Bad ki ong, une u Khrist u dei ban wan na ka kur jait u David. Ngi tip u Joseph u dei na ka kur jait u David, kine kim tip. Ong, kane ka kylla ka jingdum, ba ka jingdum ka khlem ki kim tip shuh, ka daw baroh ka wan, ki bishni, u Jisu u leh kam phylla, kam bah khlem ka permission jong ki, u leh U ong, khamtam ki ong ba u kam pa ïa U Blei. U Jisu u ong, phi ithuh ïa nga, phi sngewthuh ïa nga, hynrei phim tip ïa nga wan. Phi tip shisha nga wan ym da ka mon la jong, hynrei U Blei u phah ïa nga. Phi khot Blei U Kpa jong nga, hynrei phim ithuh ei tang U Blei baroh. Phim ju ïohi ïa u mano mano, nga tip, nga ïohi, nga wan na bneng. Ym pat don mano mano wan na bneng sla bad tang nga la wan. Nga kren ka dei shisha ruh, phi bishni pynban, phi ong nga u kren sarong, u kren bok. Te ba nga kren shisha, nga ong kumno pat. Mo, shu tharai nga ong nga dei para syrman khongshei, nga wan na shnong Mawlangkham, na pyrshah sla, ong kren stad ne ne shong Mawbri ne. Ne pyndei ne Mawlangkham, ne Mawbri kino. Te mo peit nga thuh, ïa thuh, nga ong, nga ong nga thuh, nga kha ei, wan ei, phi kop nga wan na Mawbri. Mawbri ka dei ka kren nga. No, khlem sngewthuh ïa ka briew, ki kren ïa ka sngewthuh, hangne la kulmar Jisu ruh. Ïa ong ben kine hangno hana, me dei U Blei, me khun U Blei, me dei tang U Blei, me kop me dei U Blei, ïa kane ngi pynïap ïa ngi. U Jisu u ong nga wan na bneng, sha ka pyrthei, ba ka ktien ka long doh, sha ka ngi, lyngba jong u ngi dap ka jingeh, ka jingeh, lyngba jong u ngi la im. Haduh 30 snem u Jisu u rieh ha ka pyrthei jar jar, u shong bad ka Maria bad u Joseph ha Nasaret, tang hadien ki 33 snem kumta, u shong ban ïalap ïa ka gospel jong U Trai. Bad kane ka la pynlyngngoh ki briew, kim ithuh naei u wan, u dei uei, bad kim tip ba u dei shisha U Blei, haduh briew, ki bun ki briew ba U Blei, ki la ngeit ba u dei U Khrist, ki kular U Blei, ba U Blei u la ong nga sa phah ïa kawei ka kynthei, kan kyrdem da khlieh ïa ka bseiñ, da ka shkor ka kynthei, ka kynthei ka kyrdem khlaiñ ïa. Ba u khun ïa ka, u sa synshar ïa ki baroh. Gospel kum Ïoannis, ba u Jisu u ong, nga la wan na bneng, ym pat don mano ba hiar na bneng sha pyrthei, nga la wan. U Nikodemos u sngewthuh lyngngoh ïa ki jingkren u Jisu, hynrei um sngewthuh, um sngewthuh ngeit ruh, kumno u Jisu u wan na bneng, haba ngi tip ba u heh Nasaret. Haba u Jisu, Gospel kum Mathaios, lynnong 25 u ong, ynda u syiem u shong ha ka khet ban bishar ïa uwei pa ki briew, ki bad kiba ïap, sa da long uwei ba u don ka kam u leh, phin sa lyngngoh ba dei ma nga. Mynta nga kren ïa phi hangne, kum u nonghikai jong phi, kum u nongïalam jong phi, kum u paralok jong phi, dei phin sa lyngngoh ha ka sngi thiar khadduh ruh, ngan sa shong bishar ma nga hi. Te suk ba phi ba ngeit mynta, phin sngewkmen, phin ïa nga phi ong ho shisha. Dei une ka mynta ba ngi ong U Khrist. Dei une ka ba ong U Jisu u shispah jong ngi. Kiba la ïohi ïa ki kam ba U Blei, kiba la ngeit ha ka sngi bishar khadduh, kin kyndit, kin sngewkmen, kyndit da ka jingkmen ba u dei shisha U Jisu ba shong khet bishar. Ïa kiwei pat ki bym tip, ki bym ngeit, sngewbha kumne u briew ba ngi la sngewtynnat. Dei ban mut u shong bishar, han bishar ki ban ki ba ïap, ka dei ki sngewtynnat. Tang ïa ka khmat u ka sheptieng har ki ong, ïa une ngi la sngewtynnat, ïa une ngi la pynïap. Hynrei mynta u shong khat bishar, leh kumno pat mynta. Sa kaei kaba dang sah, ym pat jubab shuh, sa ban tieng ban kiew. Na mynta jong ngi kiba la ngeit, la jingngeit barit ruh, hap pynheh pynsan ka jingngeit. Ngi dei ban tip, ngi dei ban sngewthuh, ban bor U Blei, khnang ba ka jingngeit ngi kan long kaba im, kaba ïaid ha kane ka rukom ba U Blei pynthame ïa ngi. Kumno kumno, ngi long Khristan, ban sngap ha jinghikai Jisu. Khot ïa ngi Khristan, hap bud ïa u Khrist. Bud kaei, ïa jinghikai jong u, rukom im jong u, kohnguh hukum jong u, ïa ki ba la u, bad ngeit kumno ka bor. Bor tip skhem, haduh ka tip barabor, haduh bor noh ka pyrthei. Te kumno kumno kum ki Khristan, hap ban bor shisha, kumba ong Jeremiah, ban tip ïa ba U Blei u la pyntip, ban sngewthuh ïa ba U Blei u la hikai, ban leh ïa kaba U Blei u la phah. Ka Maria ka ong, leh katba u ong ïa phi. Pat pynap um ha ki khra, te la kohnguh ïa ka um u Jisu u la pynkylla. Haba wan la u Jisu u ong phi tip, phi ngeit ba nga lah pynkoit ïa phi, u ong nga tip, nga ngeit, U Kynrad ïarap ïa nga. Haba wan ba nong Kapernaum, u ong ko Jisu, wan seh ban pynkoit ïa u khun, nga pang jur ha ka jingïap. Phi ngeit ba nga lah ban leh kine, u ong ko Trai. To phi ngeit, phi la ngeit u khun ïa phi u dei. Ïa ki briew ba u Jisu u kwah ban leh kam phylla barabor, u tynjuh ïa ki. U test ïa ki, u ai kam ïa ki ba dei ban leh. Ïa uwei u briew hapoh Siloam u mo, pynpeit ka khmat u, u ong la ktah ka biah ka khyndew ka u, u ong khie sait, u ong u. La sait u ïohi. Ong balei ba hap don ka jingngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ka mut ko para kum ki Khristan, mynta ka dei ka kut, ka taïew ba second last jong ka aïom por Lent, mo, tang la shim taïew ngi la kut ka aïom por Lent. Mynta la 22 tarik la shai ka sngi, ka taïew ba san, ka por ngin pyrkhat, u shong jingmut shaphang kiei kiei ba u Jisu u leh, u hikai ngi ban leh. Kine ki aïom por Lent ba ngi hap leh baroh kata ka homework, assignment ba la phah u Jisu ban leh. Ban bsa ïa kiba thngan, ban ai jingdih ïa uba sliang, ban kup ïa uba lyngkhuid, ban map ïa u nongshun jong ngi, ban ïarap kiba ym ju leh, bym ju lah ban leh leh hi, ban leh isynei ïa kito ki briew kiba donkam ïa isynei jong ngi, ban map ïa kito ba leh beit leh khoh ïa ngi, ban ïalap ka gospel U Trai ha dei por bym dei por, ong ba Paulus, ban ïakren barabor, ban shah shitom khyndiat khynsoit mynta lade, namar U Blei u pynpaw ka bor ba jong u ha ka jingngeit hikai jong u. Bad ha ka taïew bakhuid, naduh 23 tarik, 29 tarik shaneng, ngin sa pynlong ka jingleh burom ïa kata ka sla tyllai, bad poi ka taïew bakhuid bad ka Paskha. Ko hynmen ko para, lada ngi la bud lypa ïa kine ki kyndon ba u Jisu u la hikai ngi, mo? Ba naduh u Jisu u hikai na ka taïew ba nyngkong, ban long kiba duwai sha ïit lane de, ban long kiba nguh ïa ka Jisu, ban leh lade, ban ngeit kumba U Trai. Mo, u Jisu u hikai ïa ngi ha kine ki aïom por Lent baroh san taïew, ban sharai, ban duwai, leh kam isynei, ïarap ïa kiba jynjar, map ki nongshun, ban ïalap ka gospel U Trai, ïalap kyrshan ïa kiba duk ba kyrduh. Mo, mynta ka aïom por Lent, kaba wei kaba ngi baroh ki Khristan ngi leh ruh ban shah shitom. Don bun ki briew bym sngewthuh ïa ka aïom por Lent, ba ong ai kane ka envelope ka aïom por Lent. Nga lap don bun ki rangbah balang ki ong, shim ka envelope thep sah noh shane. Don rangbah balang ki sngewthuh mo, bun rangbah balang mo. Shim ka envelope thep, ïa ba ïa sah ai noh shane. Shu pyndep rukom. Haba ka balang ka ong, hapoh kine ki 40 sngi 40 miet, ki dei ban len lade, ki dei ban shah jingit, ki dei ban sharai, ki dei ban duwai. Ba balang ka ong shim kane ka aïom por Lent, thep envelope sah ai noh, shu duwai ïa sah. Kam don ei ei kata ka jinglen lade, ka ong tang pyndep rukom, don ka aiñ. Ban noh ai kane ka aïom por Lent, thep envelope. Hynrei ba sngewthuh ki ong, baroh 40 sngi 40 miet, hap don ktien kata. Phi len khyndiat khyndiat man ka sngi. Nga kren bun na ktien kum sngewthuh. Lem ong haduh saw taïew mynta ruh, phi pat sngewthuh hi re, ka por Lent aïu ngi dei ban leh. Te haba ong ai bam ba thngan, mo, hap leh ei ei. Ïa ba duk ba kyrduh, ong pynkup ïa uba lyngkhuid, leh ei ei, ïa ba duk ba, ïa ba stem shitom. Ban pynkup ka mut, ym dei tang ka jingkhriat jong ka lyer ka slap. Ka jingjah burom, ka jingsngewthuh, ka jingsngewlyngngoh, ka jingsngewlyngkhuid, sngewthylli, ka jingsngewdiaw, ka jingsngewbymdon, ka jingsngewdiaw, ka jingsngewduh, ka jingsngewkut lad, ki ruh ka jinglyngkhuid. U la paw tyngkret ïa ka sngi ka bnai hynriew baroh. Mo? Mo, ka ong ba thngan, ym dei ba thngan ka ja ka jngur. Ba kwah kam, kwah jam, kwah jingsuk, kwah jingisynei, kwah jingïarap lem na mano mano. Mo? Ka ong ba sliang, angnud ban leh kaei kaei kaba kwah ban leh babha. Ym dei ba sliang tang ka um. Ka um kawei kaba paw shakhmat, dei angnud, ba bun jingangnud u briew kwah ban leh, hato ngi lah ban ïarap ha kano ka liang. Mo? U ong shah set byndi. Hato dei ki briew ba shah kem set byndi hapoh jail ruh hangtai ki shu ïaid. Ka mut kumta. U ong ïa u sliang sngewbha, kane ka long, mo, pule kita ba sliang, mo, kane ka long ka jingpynlait lut ïa ki koidi ba shah campaign. Ka mut ki briew ba shah, te mo, bun jingtieng jingsiar, tieng jingsuk jingkhreh, tieng ka mariang, tieng ïa ka jingdum ka jingkujat, ka jingtieng jingsiar ïa ki, ka la lut ïa ki, kan snam ïa ki. Kata ka long burom im pyrkhat. Kata ngi shu mut beit, ong ngi shu pynlait lut, ngi shu pynlait lut, hap leit sha pyrthei. Ngan kam leit sha pyrthei. Bun ki briew ba sah shnong ruh, sha te mynta tieng ksuid, jingtieng ïa ki rangbah shnong, jingtieng ïa ki pulit, jingtieng ïa ki bun kiei kiei ba ki tieng, mo. Ki tieng ïa ka ksuid ka khreh. Hato ngi pynlait lut ïa ki, na ka rukom ngi lah ban leh. Ki kam bha bun ba bun san ngi lah ban leh ha ïing la jong. Ne leh te ngim leh ma ngi shu khuh. Te ka daw u Jeremiah u la hikai ïa nga, nga la tip. Ki dei ban tip. Kaei kam dang kum Khristan dei ban leh. Haba u Jisu u ong, pynjynjar ïa nga ba ka pang ba shitom. Kumno pang ba shitom? Kam dei tang ba don hospital, ka lyoh don hospital ki leit peit. Ba don ha ïing leit peit. Hynrei ka pang, ka jingpang kam dei tang ka jingpang ka met. Jingpang mynsiem, jingpang khuslai, jingpang ba la kujat ka don. Dei ban shim ïa kata. Ban tip kumno ban leh. Ka jinglyngngoh, ka jingdiaw ki briew. Jingkular, leh kujat ki briew ki don. Hato ngi ju ïohi ne em, ngim kam kyrmen ka por. Ba ngi leh khnang kine baroh, na ka bynta ban pynsngewbha ïa U Trai. Mo, te te ngim sngewthuh, balei ngi hap leh kine ki kam baroh khoit, shu ong leh ban ka rul ka aiñ balang, ka aiñ ka pat biang, ka aiñ ka pynim ïa phi, ong u Jisu, ka aiñ ka pynim ïa phi, ong u Paulus. Mo, ka aiñ ka shu ïarap ïa phi kumno ban poi sha ka thong. Dei ban poi sha ka thong ka dei ka jingngeit, jingleh ïa phi katkum ka aiñ. Ka aiñ ka phah ïa phi, ngi leh, ngi leh namar ba don ka aiñ. Mo, ka aiñ kum ka lynti ban ïaid. Ngi ban poi dei ba shu shna ha ka lynti, hap ïaid ka lynti. Kaba ha ka sngi ruh hap ïaid ka lynti. Ban poi sha ka thong jong ngi. Te ka daw mo, ïa hikai, Blei u hikai ngi, hap ban sngewthuh ka jingmut jong kata ka ktien ba kren ngi. Namar U Blei u kren shi kyntien, ka leit na ka jong ka tang ka sur ka dei. Briew u ïohsngew. Te nga ong ïa phi, to bsa kiba thngan. Ha u briew uba ïohi ba thngan to, u ka ja. Na u briew uba ïohi ba duh kam duh jam, duh bad kam bad jam lem. Ha u briew uba ïohi ba ym ïohi ban sem, ka ïing ka jingkam u ban ïarap. Ha ka jong ka jong, shi kyntien U Blei u kren, ka sam ha ka shkor uwei u briew, ka ïohi ki kam ka dei, ka jong ka kam. Te ka daw ka ktien U Blei ka long kaba im, kaba khih, ong ka shithi Hebru, ka long kum ka welam sati, kaba ot ba dien mynkhmat. Te ka daw ka long ba hap ban pynshai bha ïa ka ktien ba kren ïa ngi. Ba teng teng ba kren ka ktien, ka ktien ka kren halor jong ngi hap sngewthuh. U Jeremiah u ong nga tip, la pyntip ïa nga, bad nga sngewthuh mynta. Hato ngi sngewthuh ka ktien U Blei? Hato ngi tip kaei U Blei u kwah ngi ban leh ha ka pyrthei? Haba ong leh ïalap sha ka pyrthei, ka jaitbynriew baroh. Hato phi lah ban leit sha Russia, China? Phim lah. Leh kumno phi ïalap ïa U Blei? Ong nuksa, kumno phi envelope. Wan leh. Don kiba thep tang 20 tyngka, don lah biang, lah thep envelope. 20 tyngka jong ngi 40 sngi te phi ka dang tap palat. Phi thep tang 1 tyngka shi sngi ka long 40. Mo, ka mut man ka sngi hap len lade na ka bynta ka jingthmu. Ma phi tip, ito jinglen lade jong phi envelope phi ai haba ai ko ki parish ngi baroh, ban len khyndiat, khyndiat, khyndiat man ka por. Mo, u briew u bam kwai 10 tyngka shi sngi, u bam noh tang khyndai kyntien shi sngi. Shi sngi u leh aïu? Thied, u thep noh ha synduk jong ka jingleh kam isynei ïa kiba thngan kiba rangli. Briew ba dih kiad barabor 1 pila man ka sngi, u dih noh tang lai pawa ka pila. 10 ai jingkynshew noh. Mo, hap khate na kato ka jingleh jong phi, ym dei ban shim extra. Hap khate na kato ka jingleh jong phi, lem ïa lade. U briew u leh ban bam doh man ka taïew, mo, 1 kilo thied doh taïew, na thied tang lai pawa, 1 pawa ai na kilo thied barim. Phi bam tang lai pawa man ka taïew, namar balei, 1 pawa hap ai kito kiba wei pat. Kato pisa ba dei ban thied 500 tyngka, da masi, thied tang 450. Mo, 50 tyngka thep na jingkynshew to. Ha ka jingkynshew ba leh jong phi. Mo, ka jingai nuksa, kan sngewthuh. Da hadien ki sngewthuh, hadien 40 sngi, kam dei tang 20 tyngka phi kynshew. 1000 tyngka ka mih. Namar phi don kynrui, khun samla, khun rit, ba pait. Khynnah rit ai pisa kmie te dei bam 10 tyngka shi sngi, leh kumno, khynnah ba stad thied tang 8 tyngka shi sngi. 2 tyngka u kynshew noh ïa kiba duk kiba lamdei. Hadien Hadien 40 sngi u siem u la don 50 tyngka bnai jingkyntiew poleng. 1 tyngka shi sngi la pynse. Mo, ong ïa phi kane ka long ka jingstad. Lada phi la thep slak ka pisa ba shi ka mih 1000 tyngka. Ym dei tang 20 tyngka, 1000 tyngka ka mih ha envelope. Ma ngi la len 40 sngi, lada ba len khyndiat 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 khyndiat, la pynlang la bun. La poi sha parish phi la mih kano lak. La poi sha Delhi mih kano klur, poi sha Rom billion pisa ka mih. Leh aïu kito, da kato ka pisa u Pope un ai kito ba lehse ki thymmai ban sih, pisa leh kito khlem wir. Lada shu ai mynne ki khlem mynne, lada ban ai tulop ïa ki katekis ba la ïalap, lada ban ai tulop ïa u bishop ha ka pyrthei, no, ban pynlong kam ïa ka balang baroh. Ka pisa ba phi ai shi ïing shi ïing 1000 tyngka, ka mih billion tyngka ha pyrthei. Ka jingkhraw. Poi sha bneng, Jisu u ïohi ka 1 billion tyngka, ka khmat jong phi. To phi shim tang 1000 tyngka phi thep, dei pa ong kum Jisu, shabash. Phi long ki shakri kiba sngewtynnat, ba sngewtynnat ba sting, phi leh bha ïa nga. Phi ai ïa kaba phi tyngkai ïa ki barabor na ka bynta jong nga, khublei shibun. Ïa ki kam bha jong phi, ale ban kmen ha ki khmat Jisu phi ai. 100 tyngka ne 1 tyngka phi ai ha khmat Blei ka khraw bha na Blei, ka peit ka total. Ka peit ka total ka mih, ka kyrteng ïa phi ka mat. Haba ïa peit ïa phi mih nyngkong ka kyrteng jong phi ha khmat ka aiñ Blei. Ka khraw, Blei u peit ïa phi, ka kyrteng ïa phi, shabash, ong phi ai haduh katne. Nga sngewkmen. Lada Blei u kmen, ong Nehemiah, "The joy of the Lord is my strength." Lada Blei u kmen, nga long ba khlaiñ bor, nga long ba ïoh bor thymmai bor. Kumne ko para tang ïa duwai ki Khristan, ngi leh ki kam babha jong ki pyrthei, na ka bynta ka dang ba nga tip, U Blei u kwah ba ngan leh, ngan leh na ka jingngeit, na ka jingshaniah, U Blei un ai nga ka jingkyrkhu bakhraw. Ka jingkyrkhu bakhraw tam, U Blei u lah ban map lut ki pop jong ngi baroh, la kut ïa ki pyrthei ngi ïalam sha bneng. Ïaroh ïa U Blei U Kpa. Ïaroh ïa U Jisu. Ïaroh ïa U Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa U Mynsiem Bakhuid. jingmyntoi ïa ka bakhuid jong u baroh kawei. To sngewbha ïa ki ruba jong ngi ko ngi pai me kynmaw, to pynïaid ïa ka jingsbun. Ai ba ka jingsbun jong me kan pyndem halor jong ngi ïa ka mon laitluid bad ka mon mutlop jong ngi ruh ban leh barabor ka mon bakhuid ba ngin phai sha ka lynti ba kyntang ka jong me. Khnang ngin long ngim ïoh jingisynei jong me, jingmap jong me mynta ka sngi. Kyrkhu ba pang ba shitom pynkoit pynthei ïa ki. Kyrkhu ba sa kma ki shem jingthngan ki shuh ki kam bakhuid jong me. Kyrkhu ngi baroh khnang ban kane ka sngi ban pan ïa ki isynei na me ba ngin lah sha ban ïoh ki dap pura jong me. Ngi kwah ki kian ban mynsiem na U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. U kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shisha ka long ba shong hok bad kaba dei. Ka dei te ïa ngi ban im ngi man por ka jaka. Ko Kpa bakhuid tang, ko Blei bad baroh, ngi kut ban ainguh aidem ïa me. Namar da ki shah jingit jong ka men, me la pynduh bor jingmlien basniew jong ngi. Me la kyntiew shajrong ïa ka jingmut pyrkhat jong ngi. Ba me la ai ka hok ka sat bad ka bainong jong ka lyngba U Khun ba ïeit jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u kynhun ki angel, ki archangel, ki burom ki ïaroh, ki minit ki hima bneng, ki bor bneng ki sngewbha khmat jong me. Ka bneng bad ka bor bneng, ki seraphim khun ba la kyrkhu, ïaroh ïa me da ka jingkmen. Ai kyrpad ka sur sha bad ki kyrpad sha bad da ka burom Blei jong me da kaba ngi ïaroh. Ba la hukum ïa ngi ban tyrwa na ka jingkñia Eukharist. Ha ka por ba dei noh ka mon sngewbha ri sha shitom, Jisu shi kyrkhu, ainguh aidem ïa me, da kyrkhu la ki diah, ai ki synran long. To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa ka ban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom la bai bam, la shim ka khuri, ainguh aidem biang, la ai ki synran u ong, to shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bymjukut, ban pynmih na ka bynta jong phi, na ka bynta ki bun, ban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. ïap ïa i par jong u. Ngi tyrwa ha me ko Blei Trai, ko ka jingim ka khun ka jingim ka em. Ngi ainguh ha me, me namar me ñiew ïa ngi ba bit ba ïeng khmat ïa ngi ban shakri ïa me. Da ba surit ngi kyrpad ïa me, kynran ngi ïa pynda lang ïa ba me dei ka met ka snam U Khrist Khun jong me, pynlong pynlong kawei da U Mynsiem Bakhuid. Kynmaw ko Trai ka balang jong me kan satlak ka pyrthei. Pynïaid ka jingngeit bad ka jingïeit ryngkat u shakri ïa me ko briew ka sa ko bakhuid jong ngi, Victor Lyngdoh Archbishop, Pynlut Bishop jong ngi, bad ki pat Bishop kiba la noh shisngi ka pyrthei. Kynmaw lem lei khynnah ki hynmen ki para shynna ba kynthei, kiba ngi duwai kyrpang ba la thiah ki wai lem ka ïing pat. Map ki lait ki leh jong ki, bad pdiang lem ïa ki ha ka jingma jingsuk jong me hangne. To isynei ïa ngi Trai Kynrad, lum lang hangne ha kane ka khyllipmat ba ngi dem ha khmat ka tam bakhuid ba Blei ba Kynrad jong me. Ba men khuid ba mynta ïa ngi, kyrpad ïa me pynkoit pynpang shitom ki biar baroh. Da i Salem ka Maria bakhuid ka Kti jong U Blei, Joseph bakhuid kurim jong ka, lem ïa ki apostol ki martir ki riewkhuid baroh, sngewbha ïa ka teng la ka teng. Ngi long ba bit ïa mynta lem ha ka jingbym dukut baroh ka tam bakhuid jong me, da U Khun ba ïeit U Trai jong ngi Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei Kpa badonbor, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad jingïaroh junom la junom. Ngi kyrpad ko Trai na ka jingsniew baroh, ha ka jingsngewbha me ai jingsuk jingsaiñ ki sngi jong ngi. Khnang ba ïarap isynei jong ngi lait barabor na ka pop, ïoh ïada jingjynjar baroh. Katba khmih lynti ka kyrmen bakhuid jong u wan pat pynim jong ngi U Jisu Khrist. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol, ïa me ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ki pop jong ngi, Kynrad, to peit jingngeit ka balang jong me. Bad ha ka jingsngewbha me to ai ha ka ka jingsuk tylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me ba im bad ba synshar junom la junom. Ka jingsuk ïa U Trai Jisu Khrist don barabor ryngkat bad phi. To ngin tyrwa kata ka jingsuk ïa u markylliang. Pyrthei, shu kito ba la shah sngewbha jingkhawai khun langbrot. Da ka snam kordor jong U Khrist, kaba kum ka jong u khun langbrot khyllem ba khlem bapdiang, la siewspah ïa ngi. To ngin ïa duwai. To ka jingai bakhuid jong me ki pynkhuid ïa ngi ko Trai, ngi kyrpad. Da ka jingtreikam jong ka sakramen pynlong shisha ïa ngi, pynsngewbha ïa me. Bad to sharai ïa ki paid jong me Kynrad, ban set ban poi sha ka jingkhuid jingkyrshan. Wan pynsynran jingaiei bneng ba kyrhai ka jong me. Ïarap ïa ngi ban kyntien ïa ki jingeh jynjar ïa ngi baroh. Ngi lah ban ïohi ban kham kloi sha kiei kiei ba ngi leh ka mon bakhuid jong me. Ngin ym ïohi ruh ka sailut ba kyntait bha ka jong ngi. Bad ka jingkyrkhu kyrdoh U Blei bor baroh, Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kan ïaid bad kan sah bad phi barabor. Amen. Ka jingkñia ka Mass Bakhuid ka la wai, leit suk ha ka ïing ka jong U Trai. Leit suk ha U Blei.